kum shibantawan penso thu ya ki dong tre mustro ki baha papo ka jingpe jong ka PWD Nongstoin division bakin thup ya ki batre ya ki office pad haki surok ka office jong ka labor department langba jong ba m kharbodan labor inspector west khas hills manta ka singi hat majai ka khat santrik unai weng kala khot ya ki shispa khat lai ngut ki mustro haplau jong ka PWD office sa Nongstoin ban penshai haki ya ki la jingerap langba jong ka ishram dara jia bagi ya kendu ya kinu ki jingmen saw ne accident hakapor bagi dang tre ya kinu ki kam balayo jingerap na ka sarkar hakate ga singi lai don kat ru uba shimbo dengan executive engineer PMGSY road tungin ya sngap ya kate ga jing penshai jong utei u labor inspector laga je kadung ka accident ni idon kam ya ke jingirap na ga government ke kumno ki approach sha ga government lan ba ka ni ka mishram ka na fra ha man ka ki kentim Jadi kalau kata dari kali kalau kau pedang kamar, siapa lah saya nomor lesif dah kerja dan lihat kuno. Dia dah kebetulan ha. Jadi kalau mentahi, hendak nomor ini hap telah kebadi dan ketika PMGBY jika claim proses yang claim hap initiate ke claim. Kanir kan online ni. Ikan sedang KCSC kita assess itu kini masalah decision itu sibet. Kita assess itu terbeda claim proses. Kita nama kanir kalau online bukan lagi kemudian kalau pendak form update seluruh kesri kalau online kita dapat approach iki. Rekat bagajing yarap bajongi nak department rekat dekat. Jing trailang mujo ka bank bajong ka CSC in sa yarap ka pwede but initiate ya kanika claim process. Kita try bila saya kata hidden group ki CSC hangni hajan tasnong jong hiru atray pia yete pa hangni ha Nongstoin hi kibubon kini rainbow ki bagi cyber mo dikiniru bila ban kontak iki approach iki kita yarap ka pwede but umno ban claim ya kanika ya ka benefit biar to ngangas kwa man ngangas kwa man kunni na kabenta ban claim ya kita ki jidun kap jompi ka bukun lenba kita ke ishram ka office ka don ngidon kamot kidon ki bril ki bapai pi nadu SA ki GE ngidon ki AWE ngidon engineer da kamot ba nada don kanu ka accident ba ki kajer kan haki jitra ki jompi approach ya ki bril badai ban approach nadu ki SA GE batertar bat nga ngai ba na kalyang jom department hi in shim kya ye bani nada don i police